Menta perlokan warashpi ke kubur. Nriu teliki salwa sakishi kenta. Penjat ke Iran ke Israel. Tongen isngam. Ka Iran kan nom sange iki jingar thma ke Israel. Wala da utrom ula de penbana ke jingar suk thma. Ki warning siren jong ka misail attack kila sawaha Israel kan rusin. Menhin ke sengi ka arp sauterik Jun. Nadu ke pormastem. Ki siren ki pa hakinong ba paper. Kentup ha Tel Aviv. Ha Haifa. Ha Natanz bad ha Kezeria. Kam baki Iran kesiat shipau sya kasanteli ki misail ha nriu telik jing siat ha sentral pada Israel shipang shti. Ka Israeli military ka ong ba ki babun ki misail kila sya siat batang uwei ubapoi madan. Uwei ubri ulalap ba umti brusyu kat bau nang mare wat jakari ha kapor bajia ki tiki jing siat misail. Yap saungut ki briu ha kapor bau misail ukrovet jaga building nyumala ha birshiba. Ka Israel menta kalakhang ye ka airspace jongka hadu ka notis ke bansami hadin ki strike baklam chong thai ke Iran. Ka Islamic Republic ka pentip babaro ki misail salwas lasiat ki minit shua ka jingsang yasiat lane ka paki khot ka ceasefire. Ka ceasefire kadang wan menhinin ka sngi Arab Sauterik Jun ha ka port nyu bejim stem katkum ka jingpen panau presiden ka Amerika. Foreign Minister ka Iran upentikana ka jing sedang jong ka ceasefire kadai ha ka port sau bejim stem ka ba ha ka port ka Iran kadai nriu bejim stem. Kat bau dang kiari ke por ceasefire. Foreign Minister Abbas Arakchi Wong ka Iran kan sapenkut yeki operation Sipai. Shua ba ka Iran kan siat nriu tili ki misail ya ka Israel. Ka Israeli Air Force ka kendok ki air strike ki bahe ya ka Tehran. Ka Al Jazeera ka report ba sawai pat un nuclear scientist ka Iran ulayap ba ki strike. Ha ka wei perkaliang ka ketem Sipai taji jong ka Iraq sipang stay jong ka Baghdad kumju kala sya terbom ha ka drone Iran. Kilat patai gebor ki ong Klamdan weiru ubayap bad yakading hapo ketika base lala bantem. Kubli shibun story tala London Network.